Bodo National Student Union BONSU kala pelong ya ka program Thang mombati sngewlem ha ka janmiat sngi palai ha Kokrajhar Police Point BTC Assam kum ka dak ban kynmaw ya ka samla Rashmita Hojai ka samla kan thei na jila Assam ka bal khlat no bat la lap ya ka met yap jongka ha Uttarakhand ha ka santarek uchliu 8,000 Hakane ka program la penpauru ka jing sngewlem ya ki lanot ki bla shang hapo ka plane ka bla bathai ka bla ja ha ka sngi palai ha Adani Airport Gujarat ka bla shimru ya ka jing jong kumba arspa ngot ki ba shang hapo ka plane kane ka program sngewlem kala walam lang ya baro ki khot ka jat ben riew ki samla puli ki nong mi khaman na po ka imlang sahlang bat ki nong elam shnong ki bla ya lum da ka jing jar jar ban ai ka buram pat kum kadak ka jingkan mau yakini ki mensim bala khlan no dak babat yaki mombati hala ki jong kiti bat dak mensim ka basngau khya ki bala shimmenta kila dawa ya ka hok ka benta ka Rashmita Hojai bat pen paru ka jing sngewlem ka bakhya mensim yaki long yeng ki bala shakta ha ka jing bethai ka plane ha Gujarat मानसिफोर गावनि जिउखौ खोमानाय जादों बिनि थाखाय जोङो केन्डेल लाइट मिसिनखौ खालामफैनाय जाबाय दा आङो बयखौबो खावलायो जे बयबो बिसिनि आत्मानि थाखाय बिसिनि आत्मानि शान्तिनि थाखाय जिउनि शान्तिनि थाखाय 1 मिनिट कन्डलेन्स खालामो बिनि उनाव केन्डेल लाइटखौ बे पुलिस पइन्टनि वालाव जोङो सावनानै दोननाय जायो जागायबाय